Beli pi barok ni pedang sengob hai pi syak ni ketup kebor jungi mentaka janmit. Hasyam ni sedang nyepit syua yakimat ki bekongsan. Kentu umodi ban o dakador yakiri ki ba kersan yaki kamle no. Banjur ba ke India kan syang that kat ba 4 la ban rat dingkong yaki kamle no. Penher ka ISRO da ka jingjob ya u roket shimet ban ningkong tam Nasri Harikota. Anlet jurep ka Regional Committee jong ka West Khasi Hills District Shalangpi ha ka tayo ka Banwan ong usok kenor uba ren ton lingdok tongkhar. Bat dan kam ya ka jing tokit da ka CBI halor ka jing khlem ka tunung pulun jong ka yeng dorbar thauan bedang sna ong menteri bapet ya ka PWD buildings. Ki khabar ki babnya. Menteri rang bakdo jong ka ri Narendra Modi Ula banjur ba ka perthai ka don kam banya tililang kawai persya ya barok ki kamle no. La kalong ha ki bari ne ha ka bapau. Namar ba katu ka ni tili kiri ki kersan ya ki kamle no kumsi benta na ki kam bari jongki. Umudi ula kren ya ki kentin ha ka por bula ai jing kren ha ka jing yelang bala ai kerteng ka no money for terror ministerial conference on counter terrorism financing. Hanong ba New Delhi menta ka sngi. Ula banjur ru badai ban o no dakador ya kiri ki bakersan ya ki kamle no. Halor kini kebentau menteri rang bakdo ula ong. Ba ki kenhun le no ki yok pisan na ki telong baper. Bat kawai na kini ki telong kadai ka jing ai jing kersan jong kiri baper. Well known that terrorist organizations get money through several sources. One source is state support. Certain countries support terrorism as part of their foreign policy. They offer political, ideological, and financial support to them. International organizations must not think that the absence of war means peace. Proxy wars are also dangerous and violent. La penher sun menta ka sngi yau roket shimet uban ningkong tam jong kari India. U Vikram suborbital rocket ha ka po khatwish teng menta ka sngi na Satish Dhawan Space Center Sri Harikota. U new rocket ula poi ha ka kenjang ka ba prap khandai point san kilometer ha ka ba ula kit artat ya ki weipat ki mar ki bala ki ba ka jingkhia ka lakot sha ka prap la kilo. U new rocket ula hap no ru hapadeng ka jingsngan ka ba biang ha ki ka duriau Bay of Bengal ha ka jingjingai ka ba shispa khatsan kilometer hadin baladep ban penher na ka jaka. U new rocket praram ula kit ya ki satellite na ka Space Kits India, Bazoom, Armenia, but N Space Tech India. Haba ajing keren hadin baladep penher ya u new rocket. U menteri ke Sarkar Pedeng badai pet ya ka hau-hau. U Dr. Jitendra Singh u loong ba kadai ka jing sedang ka batmai na ka benta ki program hau-hau jong kari India. Bad u loong ru ba kani kadai ka senjam ka bakrau na ka benta kari India ha ka bai dei bat ki kam hau-hau jong ka. U dekot ka kinhun menteri u badai ru u menteri bapet ya ka public health engineering. Bad kum ju ru kum usong knor jong ka regional committee jong ka West Khasi Hills District uba renikton lingdok tongkhar. Uloong ba un sa penbet ya katarik ban penlong ya ka jingle jurip sa langpi ha katayaw ka bansawan. Haba kren siya kinong patay kubor uba tongkhar uloong. Ba hadin jo ka jing jurip kin sa syong jingyalang biang sa sisin haringkat lang bat baro kibriw kibaydan bentalang bat kin sa paru ya ka jing ay jingmut ka badankam siya ka Sarkar jalla ha ka bayday bat kisnong kitaw ki bahab hapo ka langpi sector. Haba ay ha ka bayday bat ka Greater Shillong Water Supply Scheme Phase 3 uba tongkar ula penpau ya ka jingsaw scam jong u ban pendep no ya ka ni hapo jong banai no pra mentau snem bad ula pendep ru baki kontraktor kila menjur ban pendep no ya ki kam ki jam baro haswa jong banai no pra. We are trying to
call also after the inspection. After the inspection, we will have another round of meeting for the recommendation. So that meeting will be very, very important, where all the members, all the stakeholders will come, and we will make a necessary recommendation to the state government with regard to the villages falls under the land based sector. Menteri Badaikmi ia katunat PWD Buildings uba dasket ba lamare. Ulaong ba dan kam setia ya ka jing toket da katunat toket CBI ha ka bay day bat ka jing tua jong katunung pulun jong ka ying dorbar thawaan ka blang snat menta hamau diang. Habakren syakinong patai khubor uba lamare. Ulaong ba dan kam ya ka jing toket CBI namarba kani kalongkat kum ka kaipot jong ka Indian Institute of Technology Guwahati. Kamdan kanu ka jingduna ni jingtko ha ki tiar kitar lani ha karu kompen wandur yak ni katunum. Uba lamari ula pentep bala kmi lentiru ba enla ban pendep no ya ki yang dorbar thawaan ke betmai hapo handru benai. So I don't think so any CBI probe is needed or this or that, because as per the report, as per investigation by the IIT, which is a very renowned institution, IIT, they have given us a report that there are no irregularities in materials or in the design or in what while making the dome. So I think that is more than enough. Manlau snem ka hima meliam ka jupenlong ya ka le nyam le rukom ba shisin snem. Kabelatip kum ka le nyam yodu. Haringkat ki program tenrai ha ka jaka le nyam le rukom ka bedon hakli yo. Ya kedua ka pirat la penlong da ki sankur jong ki khatwei po jong ki raj meliam bat ka hima meliam ha ka jingi don lang ki bakrau batri jong ka hima. Hakini kesni barok kidukan hayodo kila kang kerdap lut. Kum kadak ban burom ya kedua kepirat, kekerpat, kekerpon, bat kekenya kekriam, kiba kehima kala terwa sya ublei nombuk notam. Hadin belayo jingtip da kibor sentiat. Kibor pulit karib hoy menta kesngi kilala ban yo kurip yau drug heroin uba syongdor palat ya kakat sau klor tingka na kawe ka bos ka bakit ya kinong jungok kai perthai ha Saiden nongpo kabadan yau number plate MN01AA0484. Layo ban kurip ado shispa sanpu prateli kisong kibahe kat kisong sabon balalap na din jong ka bos. Hakabay day bat kini kajingja ki pulit kila kemno yaw nongnya bat ya ki arngut ki nong yarap ki bala sya keno don kti ban shalan bean yaw drug heroin na Manipur syaselong. La penlong ru ya kajing toket kababnya bat la dep ban ujor persya yaki hapo ka NDPS Act for legal action. Mentapat ngimpet ya kajilong jiman kesun beneng haselong. Kajing shit kalong arpuway 0.8 degrees Celsius bat kajing kret kalong kandai 0.0 degrees Celsius. Kajing sngam kaw kalong drupau nakshis pa akpor menstap bat sanpusan nakshis pa akpor janmit. Kasun beneng kanrang haki haselong. Sa shisin pat ni penkan mau bing yapi baya kani kubor ke jongi. Pilar ban page live haki YouTube channel bat pilar ban page yaki kubor ba man lakasngi haka Facebook ka Twitter bat ka Instagram jong ka DD News Shillong. Haswa bangin pinkut impet biang saisin yaki mat kiba kongsan. Kintu umudi ban o da kador yaki rigi bakershan yaki kamlet no. Banjur baka India kan syong thait kat ba 4 la ban rat tingkong yaki kamlet no. Penher ka ISRO da ka jingjob ya u roket Shimet uban ningkong tam Nasri Harikota. Anlet jurep ka Regional Committee jong ka West Khasi Hills District Shalangpi ya katayo ka Banwan ong musyong kenor uba Remington Lingdok Tongkhar. Bat dan kam ya ka jing tokit da ka CBI halor ka jing film ka tanong pulun jong ka yung dorbar thawaan badang sna ong menteri bapet ya ka PWD Buildings. Ti perlok katung ilapoy sya ka bakut jong ka ni ketuk kubor jing minta ka janmit hadup da sya mengabat pila sya ka sngi kublei pi baro.